Eucharist Bakowe. Ko himen ko para bayik ha utrai Jesus Christ. Ka gospel minda kasni ka keren hani syapang ka jingya tainia jogi parisi badu Jesus syapang ka Sabbath. Syapang ka jingra ke Sabbath. Bangin persyamban snotu kindiat ia kane ka binta jongga gospel. Haga bastang yusno ujisu wilayai lemba ka lengka keu rengka badgesendra. Kaya jimur jongga ne ka lengka keu kaba kadau haga gospel. Lengka keu kalong ka partei kaba mangi im bad ngila banong ka keu hanne kalo uso bami na ka balang bad terjup keu kalong kijing trai shitom jongi brio lese yeki rikoid yake bala kongo yake hukum jongo balai bad habangi kongo yake hukum jongo balai haka balang ngin sayo uso na ka balang baduso na kabalang ngibam ngidi bangindup iyo jingkain met bad mensiam uso jong kabalang ulong shisha ka sakramen ya ka jingae bara bad ngiyos ngo ki sadusi bat ki parisi ki lawan kili bale ki apostol jome ki le ya kabamde ban le ha ka Sabbath ka Sabbath kalang ka ay nagavinda kiju. Kaladon gi ay nga ka Sabbath kimde ban le, kimde ban tre, kimde ban pinshet po kumda ter. Barhang ne kiwan ban om bale ki apostol jome kimbo dia ka ay. Bale kim kongo ya ka ayin ka rule jong ka temple. Ain ka rule jong ka nyamju. Baru Jisu wong ka ain ka rule kalong banyarap yang iban ya kendu ya ubale. Ka ain ka rule kalong banyarap yang iban roy haka jingaye jong ubale. Ka bamut ka Sabbath kalong ka langat ka lendi yang ni banyob mad iyaw nong tao jongi. Di na kata Jisu wong bangalong u Kynrad jong ka Sabbath balengi bu Sabbath ban yakendu bagamat jingaye na utrai tenanta shushu ko himen ko para habaki apostol ki la treshitam lemba ka ketin baki yosno lemba upu la wanhia lemba ka jimpedian ya upu bala wanhia na baneng kilas tangban heban san haga jingai jongo balai hanne ngila ban yo yeru ujisu ula kranchi sendon habaki parisi killi yakan yaga jinkali pinken maul ne em yakaba udabit ba kinombor jongo kilale udabit udang pet im nakamat usim sol kabamut naka jingsiniyo jongga parte u David rengkat batinombut kila pet jingai kila kwa ban pelai tiala de naki jingsiniyo jongga parte minda u Jisu rengkat bat gesinran jongu kidam pet jingai naga jingsiniyo jongga parte u Jisu yalam iya ki apostol jongu ya gesinran jongu naga jingsiniyo jongga parte u Jisu lawan le ayu haka parte u Jisu lawan shakane ka parte ben pelai im nakapa u Jisu lawan shakane ka parte ben pelai im yangi nakakti jongu baman te uan banyalam yang ibaro naka neka jingsiniyo jongga parte udang yai halor ka parte bad udang yalam iya ki apostol lemba ka balang shaka jingaye jongo balai nanda haba
o David ba kinombod kila tengan kila letrong siya ka temple. Uno uburi ubat tengan kajing tengan kang ne kalong kajing tengan mensiam. Habaka mensiam jongi kaslia, habaka mensiam jongi katengan ngideban leisha no, ngideban leisha ka temple jongotrai, ka temple jongotrai kalong ka balang, kaba pensule yangi, kaba penko burom yangi daka jingae. Bakila lekshim ya upu peni, kaba bitang nagabenda kilingdo ban ra ban bam. Baru Jesu pe ngalong mo David, ngalong mo lingdo bam jikut. Bad kinompur jongo David kilong lingdo ke bala bod ya bo David. Lada kinsya tang iya kilingdo ban shim ya upu peni menda nga ulingdo bam jikut. Rengkat bad kinompur kesinran jonga ngadon ga hok ban shim ban bam ya upu. Namar ngahi ngalong upu bayim. Habaki terjup keu kala kabamot kidang pindon kami kakati nutrai kabamot iya ujisuhi. Nakabalang iya ujisuhi. Bad kumba ki udabit bad kinombur jongo kilabang na upu peni kabalong bit ban bantang nakabenda kilingdo ujisuang menda uni upu peni, upu baim, kalong nakabenda ya baro, tang kilingdo, Kynrad ya kapain ba baro kawai. Kabamud, uji suang, lemba ka jingwan jonga, lemba ka jingir jonga, lemba ka jingwan long do long snam, nga IT ya ka bor jongo bele ya ka partai baro kawai. Nakabenda ki kun baro, namar balegi kin mau ko himen ko para, lemba ka baptisma niya shimmenda badu jisu bad ka bala lemba ka jinglong lindo lemba ka jinglong siem lemba ka jinglong prophet bad ka ne ka bor bad ka jingaye jongo bale te ngirongi don hangi ya ka jinglong lindo bad ka don ka jingmod ka bayar habaw jisu la ba udabit bad kinong bud kila shim bad kila bam ya upu peni Mindau jisuan nga aiti ialade nagabenda baro kibrayo. Ngi baro ngi shimmendala bad kaling jinglong lindo jongu Chris. Te ya upu peni balong ban bam tang ia kilingdo minda long ban bam ya baro mangi kayu kirish bakui. Ujisu ala aiti ya kayu kirish bakui ya baro kijupat Kimpat syempang ia kane ka jingmur. Kimpat snotu kae ka jingmur jong ka jinglai jong Jesu ka jingkran jong Jesu. Bad man ki jinglai jong Jesu ka donru ya ka benta jong ka dakashi. Lesa ngi petang ka Sabbath ni habanang banti jilliu kae ka ba utrai pika yangi lemba kane ka jingong jongu lemba kane ka jingle jong ki apostol. Ngiru ngidon kamban pejingai rengka badu Jesu nakane ka jing seniyo jong ka partay kadban ngidang pejingai na ka jing seniyo jong ka partay hagalindi ngidon ayuban bam ngidon ka Eucharist bakoi ngidon ka sakramen ngidon ka jingae kaban pen kadang yangi kaban pelong yangi ki bakoi kaban pelong yangi kalam tobria kumbang yus ngoh ka jimpule beningkong Banyai ne hakane ka jinglong ka bakoi ujisu udang ai bam yangi ujisu udang pensle yangi da ka jingae na ka bala te ngidon kam ban snogotu ban ka jingkardor jang ka jingim badu Jesu Christ ngilong ki kun jang ubala peni hangi ya ka jingae ha ka jingim jangi kabat ubat terwahani iya ka jingim mensi ko himen ko para tongin duai hakane ka Eucharist bakui bangin dupyo shushu ya ka jing shempang bau Jesu kon uwering iway pa iway ban petjingay na kapop ban petjingay na ubaman ban yada iyalate na ka ban jot
na ka jimpan shoy ba ka jingten jo jogo mamen baru Jesu udang ai isine yangi ya ka mecho unang ai isine yangi ya ka jingai bangindu long she benda baru lindo bamjuka tangin duai hagane ki yukiris bakoi utrai pen perlong yangi ki bakoi kalam tobria kalam bodnam bangin yai rengkat badu da ka bor jongu balayalam yangi shaka jingja ko Jesu be kerko kardo yangi pengam jiliu ya kanega jingso tu haka jingim jongi bamelong ulindo bamerang terwa hangi ya kanega jimbam mensiam bangin dup di bangin nom tengan bangin long kikun baken sai jame Kenya ro iau trai Jesu Christ Amen.